Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Tito Star Khan ubade UCM Khasi Hills Autonomous District Council hane kasngiu lapente baya Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill Arajar Arpway nakaliang jong ulat ke jilla ulaai ke jingmenjur kabamud bakarukam bat khando bat siap menta hakijaka ki bahap apo ke jingpet jong ke KHADC kiladan haringkat ki kendon an kat kum kete ke bil uba titos uloong bah ka santarik unailur Arajar Apuar nakaliang jong ka District Council Affairs ka Sarkar Jilla Kalapha ya ka hukum sya ka Office Directorate ka Printing Stationery ban penmi ya ka Tega Land Act Arajar Arpway hapo ka Gazette of Meghalaya Extraordinary uloong bakani ka bil kanlong ka bil kabansa kan ma ka history jong ka council hadian nyo post nem balayo ya ka land bill uloong ba watla baro ka khando ka siap ka hap hapo uput usam jong ka district council henry ka bas ngosi pat ka long bahadu manta umdan ya kata ka an hapo ka district council ka bandan ya kata ka bor uloong ba menta baro ki kot pen scam lani ki land documents nadu ya ka kur kirang ba snong usim kilaban ai kanu ka kot pen scam ya ka ban ithu da kanu ka institution lani na kanu ka bank bat kinu ki bor sarkar ki haban ithu menta ya kani ka land document ka ban ai na KHADC bat kani kan yarap ye ki pat ba khanang bagin lan na ki jing e ki ba ya kan du ha ki snam ki bala dam namar ki babun ki jinge tho duler ke jinge tho kot tho sla ha ki snong ki thau kalawan ra shibun ka khenrom khanram namar kam dan ya kata ka rukom ka ba ya ha ka ba ai ki duler pau ye ke jing dokumen nakaliang jong ka estate committee ke jongi apo ke jingelam ke jonga kong CM angkat ke jinge dalang bat ki estate member ke dalang hari por wat ye ki turu ki bam shamla ban ye dalang bat ngi akan ke lepmat kalong ka tanpau ye ke jing dokumen nakaliang jong ka isi bat liang jong ka council hi barok away baya kani ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 ba nakaliang jong governor ula ay ka asep but menin gas ni nakaliang jong ka TCA kila pharu sapo ka printing press ng government pan print ni kani ka at ka bill ka jungi ba kalong ka bill ka ban sa jing kan mau ka history jong ka council namar hadian nyo post nem ba ngiyo ya kani ka land bill hoy kidan ki isi ki bala persyang ki por ki bala dep andre ngim somla nak penurlo dengan dokumen ba nakaliang jong kani ka isi ka bamenta apo ke cingelam ke conga bat rengkat ke trilang jong ki EM bat ki MDC baru ngilala bat penulong ni kani wat hadin bangila pas ka na du senam Arajar Arpway hadin bangila penbit penbiang ba mentau senam ngilala ban yo ya ke jingmenjur jong ulang bat sien kanika bill hadin bala publish ka po gazette min sa snai ki rule kat kum ka ba dei biang bat ka jing pentrikam jong kani ka bill bat sien on sala bat pentrikam aparo uput usam jong ka Autonomous District Council ka jongi Khasi Autonomous District Council kumban subatay lengkot kumba piatip babaro ngiong baka kando ka siap tahap apa uput usam jong ke district council nia keren bahai kata dan mereka basusi pat tolong bahadu mentang ngindon ya kata ka ai apa district council bangindon ya kata ka bor ka ba kan long kumbalong mentah hadir mangilayo ya kani ka bil hoy ngi jule ya ka land records hang ni apa council dan mereka kini ki land record certificate ki bangi ai mangi ya ki breo lani ki nui ki ba apply ka land records kamlong legal lani wat ki bank lani ki nui ki institution kim pediang ya kini ki documents ki bangi ani den rei menta pat hadin ka jingyo ka jungi ya kani ka bill menta barok ki land documents ya ka bakat kum kani ka bill ngila aibor nadu ya ka kur
nadu ki rangba snong nadu us kila ban ai ya ka nugunu ka kot pen scam lani ka land documents ya ka ban itu da ka nugunu ka institution lani na ka nunu ka bank but kinunu ki bor sarkar kin ha ban itu mata ya ka ni ka land documents ka bangin ai nang ni kani ka di ka way ka shipment ka ban yarap ya ki pat ba nang ba kin line mo na ki jing ki bakila ya kendu ha kini ki snap ki baladap namar ki bubun ki jing tho dulir ki jing tho kot tho slah ki snong ki thawru kalau ra sibun ka kendrum keram namar ba kam dan ka rukom ka ba ya ha ka ba ai kini ki documents dan ki dulir nrenado manta kini ki dulir ki ban ai da ki snong ki thaw da ki rang ba snong da ki kur kamut kin hap ru ban summit ha po ka council ka jongi kenang bangiru hang ni ngin bu record kamut kanun ka dulir ka ba ai na ka snong hang ni kamut ka record hangiru ka de bandan ba ka jing perskam nangiru ka de bandan kata ka de ka jing tumu jong ka ni ka ber ka don ru ka bor lang ba ka ni ka ber ha ka bangila ban create kini ki landang lembar nang ta ka ba de ru ba ka selling ha ka ba kini ki raj subu ki ai ban kini ki jing ai jaka kulmar kemud kadon ka bor nang ni na po ka council ke jungi ha ka bangi ha ban pej ru pa kanum don kanunu ka jing de don bor ha ka ban ai jaka kani ka bill ke jungi kade ka bangi shu codify ya ka customary practice ke jungi jadi ban sutu kata namar ka registration apo ka registrar office kade ka registrar of document bi kade ka registrar ya ka dokumen henry ngi hang ni pat ngi pen scam ya ka jaka kade ka registration of land kata de ka jing affair ale ya kani kala la penti kena mo nan supuli ya ki hang ni the land title right certificate lani ka dulir per scam lani ka dulir ne ka pata or land document issued under the provision of this act and rules framed thereafter under shall be recognized and considered as a valid legal land title document or instrument to prove the ownership and absolute possession over the land by any authorities, including banks and other financial institutions. Cakap iba boros kata ke juran gini ke jingot yang ni kemudian besar hak hapot bagi orang bah kuat ban register ke cakap ke joki for council nak nak ke council hadian do ayo ini ke jingot hadian do ayo ini kalau orang pi ba kamram jungi ke isi bat hadian bagi la dep snai ki run ngila la ban patrika mo kila la ban wan register cakap joki kemudian ada free register siapa hapot kan dia free registration nak kena buat door nak kata kan don ka door ka bangin perkhat hi bakan long min ka ban long duna kani ke bede be ka lan te amde ki mineral kata kan long kaba don pat hapo jong ka kendau ka ika kera hakani kelada ngia keren ya ka minerals mag mineral ka de ka subject jong ka state central subject te ringi ya keren pe tang ya kalan kani ka bill ka de be tang